Kajing ya kicat ba kajing syongkat an hapedeng surok jong ki padba jong ki arpoi shnong ki badawa ban panha be shakamau shurut constituency kumbajulong kala seiso. Kini ki padba kilayoy kajing kular now deputy chief executive member uba penchangan NCM ba ka KHDC kan perkat biang kumbala dawa ki padba kiti kishnong ki bahab ki lightly ki jakat ward ba kantop ya kami sei langdong dai bat kamau smai. Habakren chakilat pathai kubor u chairman ke joint action committee uba Jeremiah Dakar ula pente bau deputy CM ula kular ban pene ikini ki arpoi shnong ha motion road ha kabaka council kan li rab yang ya kajing pikala hapo ka ying darbar bat kan long ha ka khat khandai terik nopra arja apsau uba Jeremiah ula ong balada kajing kular kamlong kin sa penjer ya kajing iki halor kani Shwa banyo ikren yaw deputy CM ke JEC kala pelong ya kajing ya kijat nadu jingking umshirpi shadu ke HDC ban pelong ya kajing syong keran hapedeng surak hagari khana hadu baklawan ra kajing sakut kali ke bejur hanong ba shlong kham hadien lasha iki bandung shaplau ka ke HDC ban le ikren yaw deputy CM baladon lang unang ilam liang persha uba Titus well kain Laban kedau bagi JEC kala persyajar ke kriya ya ki arpoi telik shnang ki bahab na motion road sharam brai jengam ha ke MDC election berkila dawa badai ban penne ya ki ha motion road kumajulong. Laban kedau badangshan ke delimitation committee kala tan yakini kishnang ha rambrai jengam na motion road berkani kala pelong ya ki padba ban persyajar namar bakam ya hab satya katkum ke jinglong jengman ke jaka. Penhap yengi, penhap jubor yengi nama motion road Syah Ramrai Jernam. Teman tapat agak jingnya kendo padu PNC mau berdaya chairman jong selection committee ula kular yengi ban review biang ban penne beng yengi motion road constituency ya arpoitli ki snong bat ya kini ki lightly ki polling station bat kini ke review meeting kandon haka khat khandai tarik Desember ubnai no pra ubanwan. Te nakaleng jungi ni kren da ka basai bat ni ai da ka message ka basai Syah baro kinong ilam ba bat kumjuru ikpai ba penbena ba ngila lumbiang bene ngi klem kren sepi direction ne namar ba nyaban pan ni jeng monjor ikpai ba ikipai ba ke larai ba ngi hun ya kane namar ba kadon lang badu ba tetus ubadai u option u leader jongka opposition party ma nang takatu kani ki em ne ke don lang to ke lakular ini ban don ke isi meeting shwa din nangka kinsa wanra ke review meeting bat kin penne yengi hamotion road bat nakaling jungi lada nakaling jungki isu kular tok kinem penhun ya kajing kwa bat kajing trang kajungi ban ne bet hamotion road ban nim ba nginem lecha ramai jengam haka khat khandai trik ngin apai chwa lada kani kajing kular kalong ka nem penhun yengi kemur haka khatkan haka arpot trik ngin sa lumbeng bat ngin sa songbeng ke meeting bat hadin kata pada ngin sa penjur susu ya kejing ki lani ngin sa le da kanu kejing ki ka ba kham penjur susu ban ya kene kejing ki jungi mentah ba umdon kejing jing bumla jesen bala don kamon kalat kadon ha lada don kamon kalenti kadon teskuno lada kini kimon kini hi ki bapan kala lada kini kimon bali umla umdon lenti benamla kala be ma kala be kai la domla ade ku deputy CM umnot di ban kular ini umnot ban kular ula ma umdon kano kejing bumla baik ya kene namar ba nakaleng jongka delimitation committee kila penlong bat ki ngi klam yo ban letlang baro da baro ndre ngila pha ki katto kene economic mat ban kila de penlong bat dei na kadaw ba kila penlong ngila pen pau shiki bat kila snio ya ta jing kwa ka jungi jing snio ka jungi te ka delimitation committee bakli da u doctor starware khasimli kila penni ingi hamotion road hadin ars ngi pat menmit ngamtip kili ayu mano bali ekane bali start mano badon bentai ekane ngimtip ya kata bat kipen kelano bat kipen habjubor no yengi nama motion road Syah Ramrai Jernam lengba ka selection committee bakli dau ba PNC kumu deputy CM lene usharman jong ka selection committee ba ngimla aban lai setai kalong ka jingjingai ka ba syaba palat ngidon ladang ilai Ramrai prapu pra kilometer tam kadon ke jingjingai nang pa ha ka bumdon ke surok ni haban kam ya shibun ka kawa ka barit bat ka ba he nang ta kumjuru
Shua bangin poi sa ting haban kamru ya ka asam. Ya ka asam na syati sa atibari nang tong haban kam nang tangin poi sa ramrai. Ladang yat nani na nong span haban kam ya ka motion road ngihap kam ya ka nong stan hadin nang ta pada ngi poi sa ramrai. Dai nak ne ka daw ba ka jingai palat ni ki jing tre jing ta ki spa sni ki grand temen kini ki temen ki kro ki jing nong kam jingi habaru kini ki por kumud ba ni don baik motion road but motion road block ni don nang ta kumjuro balai ni kwa sini sa motion road pade ni kwa na marsani ka surok kala khamba nang ta sakawai ro ka jingjan ro ka jan sa bapalat ka don tang arpo ar kilometer iba ki kisnong iba jingai na ka jingai tam ka jing euro ya ka hok jungi ka jing kini jubor ya ka ka jing kwa ka jing trang ka jungi ka jing bumhun ka jungi namar ba ka jing jenjar ka bangilamat baru sikane menta baro sikato ba don hak MLA menta artem ngila don MLA mensuang don motion road kila le da mano ban wan penwan sa motion road ngila don hak MLA ni sotu bakani kijing don tungi berkaram rai jengam ni mat ya sibun kijing khamtam ki temen ki kro ki bapang ki basitom ka bumdan ngimdan ka surok ka babha kayat kaying ka ba jinjar hadu kata kata dai nak ta kadaw ba ngi nak leng jungi ni penpau balra penhap yingi sa motion road kadai kajing Europe ya ka hok kajungi kajing kwa kajungi namar kajing krang ber kajing kwa kajungi ni kwa sini sa motion road namar ba kajan sini ke kajing terkam ro ni don sini baro sikata te menta kendit sukuno penhap chatai hakalasai pada ngamano bantip enhap sakai blok enhap saki kiwi ro namar ba kawai kasnong mentaru subang ila subah ba kan hap no sha nonglang sinar di blok te dai nak kata kadaw ba kipajba kisutu ya kajing jenjar dai nak kata kadaw ba ngim ko aban lek charamrai ngi ko aban ne ha motion road bat hang ne motion road kadai ka jaka ka ba ngi jan bat ngi suk ba tang khendet ro ngilapo tang khendet kentaru tang khendet minit ro ngilapo sene setai kumudaki ho tharai da kunuk noru prak khendai kenta ngi don kam baniat ladang yan dang step ngaban lek samit setai charamrai nde sereng do pat tang arpo minit laipo minit ngilapoi bajigur ngimtip yau bajigur ne yau kibai nomor hadu mentahi umdon MLA umdon MDC bawan ban siulam lin te ngikhin ba lese ngamtip langidon ne am kinong mikmat ya kata ngamla ngam kwa ban kentho ai ki ndena kaleng tungi ngisu kwa bet ban ne bet tang ha motion road tang kata ngila biang ngim kwa ban kentho ya fitip hi ba barabor lak hadon don hakano kano kasnong hakano kano taw hakano kano kadong ni don hi ulang yong uba kwan uba ko atang ye kajing muntoy banyo jing muntoy simet te ya kata tangim ko aban kentho you know ndrengi kajing ko ajungi ki pajba baro arpoitli kisnong but lightly ki police station bangin ne ba motion road ladangim ne kemut hakakandai tarik hakajing kani meeting review meeting jongki kimpene engi kimpenuan beng engi kemut ba haka arbo tarik ngindon ke emergency meeting hadin nang ta pada ngin sa penjur susu ya kijing ki ngimtip hakata kesni ta lese nakaleng jong kini ki selection committee bat kumjuru jong ki ka HTC ki MA ki MDC ki haban sim jikiti lada JAA ya kini kisnong jongi ki ba don arpoit li kisnong bat ki pajba ngaong pi ladangi khintangi ki ba tebut ru ar hajar sanspa tam ngidon tangi ki ba tebut ki ba yo tebut ma ki ba ladon ID menta ter lada khin nadu ki khunlung ki khna ki temen ki kro itu telete ngimtip syu katno ki don ma te nakata kadaw ngi kwa ba kajing kwa jungi kalong ba bagine motion road